hok ka thymmai ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hynrei kaba sah ïa nga bad phi ka dei, hato ngi kloi ne em ban aiti ïa la ka jong ka jingim ha U Blei? Hato ngi kloi ne em ban shah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un ñiah noh ïa ngi naduh mynta ka dei ka janmiet kaba mynta? Ngin shah ne em ïa u ba un create thymmai ïa ka jingim jong nga, jingthaw thymmai ïa nga bad phi? Ngin shah ne em ïa u ba un rah noh ïa ka dohnud kaba thymmai? A Trai, phah revival, to ban ai ban sdang shuwa na no. Sdang shuwa na nga, ko Trai. Kane ka dei ka por ba phin thymmai ïa la ka jong ka jingim. Ka dei ka por phin kylla ka mut. Ka dei ka por phin aiti thymmai. Ngim lah ban shu sah kumne, ngim lah ban shu jong kumne, ngim lah ban shu hun tang katne ba ngi don. Kumba ong mynne, ka dang don bun ki jaka ha sor Shillong ba ïalap. Dang don bun kiba pat tip ïa U Khrist Jisu. Lada U Blei u lah ban pynkylla ïa u khun ka jingsngewsih u Jabes. Jabes dei u khun jong ka jingsngewsih, U Blei u pynkylla ïa uwei u khun jong ka jingkyrkhu, u briew jong ka jingkyrkhu. Lada U Blei u lah ban change ïa u Jabes sha u khun jong ka jingkyrkhu. Lada U Blei u lah ban pynkylla, u lah ban pynmihpat ïa u Lasarus ba la ïap. Nga tip ba U Blei u lah ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hynrei kaba sah ïa nga bad phi ka dei, hato ngi kloi ne em ban aiti ïa la ka jong ka jingim ha U Blei? Hato ngi kloi ne em ban shah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un ñiah noh ïa ngi naduh mynta ka dei ka janmiet kaba mynta? Ngin shah ne em ïa u ba un create thymmai ïa ka jingim jong nga, jingthaw thymmai ïa nga bad phi? Ngin shah ne em ïa u ba un rah noh ïa ka dohnud kaba thymmai ïa nga bad phi mynta? Ngi donkam ban duwai sha U Blei ba Trai ai ka dohnud kaba thymmai. David ha ka jingduwai ka jong u hadien ba u la leh pop, u ong, ko Trai, wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong me na nga. Hynrei pynthymmai pat ïa ka dohnud ka jong nga, ko Trai. Ngi donkam ïa ka dohnud kaba thymmai ha ki balang ka jong U Khrist mynta. Ngi donkam ïa ka dohnud kaba thymmai ha ka balang ka jong U Khrist ha Sunny Hill. Ngi donkam ïa ka dohnud kaba thymmai ha ka jingim ka jong nga kaba shimet, ha ka jingim ka jong phi kaba shimet. Lada ngim don ïa ka dohnud ba thymmai jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei jong U Jisu Khrist, ngin ym lah ban ïaid ha ka jingim kaba thymmai. Ym toi ban don ka jingïaseng revival kaba kum kane lada ym don ka revival ha ka jingim jong phi shimet shimet. Ym toi. Sngewbha noh ka jingïaseng revival lada phi phim revive ïa lade. Lada ym don ka jingkylla ha phi re. Lada ym don ka jingthymmai ha phi re, nai don jingïaseng revival shuwa shuwa. Lada don ka jingkylla pat, nai bteng ban don ka revival. A Trai, phah revival, to ban ai ban sdang shuwa na no. Sdang shuwa na nga, ko Trai. Lada dei ka